Komisi benta ban aimen sim mi nong trai ka tanat ka koi ka khia ba konto bi doctor ki nurse bat ki we o deputy commissioner ko West Khasil district ba tilingwa ula penmi ka video hakabai dai bat ka jing ye khoni ka jing pang covid-19 katkum ka te ka video na kaliang jong DC ula ai kublai kerpang ru ki nong trai sarkar ki nong ilam sinong bat ki we ki badan hapo West Khasil ki bala simkhia na ka benta ban yada ya ka dong ka than na ka jing sapriang jong ka ne ka jing pang bat menta tungen ya phai halor ka ne ka khubor Ke ai ka bang ya kendo menta kalong ke jinja ka bompoi perkan bakum kani kan manja ha kani ka pateng jungi ki doktor ki nurse bat ki we ki nong trei ha ka tnat ka koj ka khia ki long ki ba khmadu ban trei bat ya khun ya kani ka jingpang covid-19 ka bala sapriang menta keleng ke perthei happening kong ni dan dapat ke triage area haba nang tai kimi arjat kita jampang kiwe ki beri ki suspect jong kani gajing pam covid-19 but kiwe ki bomdeng ki suspect de bat ikini ni pek haki OPD ki bokhe ya ki suspect ni kha ne sari clinic but ki bomdeng ni kha se general OPD lada ki nong pang ni igamba ki suspect jong kani gajing pam ni kha se tesha corona care center nang tai ni shem ki sampel dengan kha test bat kum juru ni sumari ki hantai corona care center ni don ro lagi yang kisam bat kue bijing kecil ndrai lengkap PPE bat ki precautions ki ba nila bansip niat cepang baga jingkerman ba nila banjak ni bijing kun kila bo ya lade bat ya ka yeng ka sem ha ka jingma na ka benta ka jingba jong ki we pat kalong ka badon kam ba iwe inong shong shnong kin sngo tho ya ka jinglen lade bat ka jing shakri bala ai de kinong tre ka tnat ka koj ka khia bat kalong ru ka badon kam ba iwe ngin ai ka jing kershan ya kane da ka bangin omle aa henry ban chu shong khop hayeng ban pen ya jingai iwe mandeng ya ki mas knang ban penti kena bangin light na kane ka jingpang Hadin baki lawan report hapo hangtai ha civil hospital haka sari klinik ndang ilayo ya ki patient ki ba ni suspect kemu hangne ni siem ya ka kerkha jongki ya ka sampel jongki tang bangin yo ban pha sha negrem te nga kermen bat nga ai khublai ru khamtam ya ki staff ki jonga ki nurses ki doctors pat ki grade 4 ki bale trace ham ki bom khen ya ka mit ka yong ki trace tom da kowe ke men siem bong ban long kita ki front line la deng ki nong ya da ki ban nong kong hang ni ha po ka district ke jongi nga kan tu ye phi ki paj ba ngi wan trai hang ne man ka singi teng hagamit hagayong ru nam ta jong phi ni kerpat ye phi ba phi phin shong hayeng ba phin lada phim don kam ban mi ban lada phimi ru sngo bha but ye ki kendon ye ki sing tha jong ka sarkar kum ka social distancing kum ka jing thet khti kum ka jing deng ye ki mas but ki jing lek khoj yela de shimet ni apong ya katu ka PPE kumbaki sakhot ladang ngim phong riam bhang sumar bahaya lade pamut ba ladang nga la lej ban kontak bat itu COVID-19 klem penon kam ya lade ya kita ki protection pamut dangan lej biang bat saiwe patient pamut ngal along kum ita ikarya banra ya kata ke infection hajing sya ka jing riam jungi kam de kata bang isngo kenjing la nisngo smith ya ki patient ki badon ya kane ka jing pa. น
nga wana po Guwahati na po Beltola Jayanagar Chariali nga tray hapo Azail Hospital kum I surgical technologist ngamdan ka jing sngung ya jing sangthait namar ba baro ki bayade ba ki jingdan kam ki jonga ki kila pen kre baro khoi ka rukum pen bet ki jing thia ki biang kila ai la ki jong ki jing thia ngi sa arngut hapo kamra la ka jong nim de la bang ya thia kulum lang haju kila le social distancing dangi dan hakamra ru Hakbaide bagane ka jingpang corona ni nado bunai March terter ni la ya long ke ba pankre ni la ya wer ki pat ba ni la pelong ki jing ya kendu ki jing lang bat ki ni ki lang ba snong ki nong yalam snong bat ni la ya mer jemut kumno bangin ya te lakam hala ke jong ki yeng hala ke jong ki snong ki thau khrang ba une khunyang jingpang unum yo banon rung sekali district jungi ibrik lalong aware sepang kani jipang bat beran kam su banda batai bnia eki namar kila songtho but kata ka stigmatization ka ba jimyo ben ye ki to ki brio ki bebre ki brio ki pa ngat ya kani ka jipang ro kamban su menta but nim map su ba nu ka jingkren khonyo ni ka jingkren ben na ka lang ki pa ho ki bon ki bawan phai na ki bebre ki jilla ko ki khana school ki bebre ki nong song ki batre ki be time ndrei marsun poi sakani ka itu jengi ni la le ki test but kat ba bring up ya ka report ni pensa so ki quarantine centers but adu menta goro kita ki report kita long negative ngadan ro ban ai ga jing blei ka bakarpang ban ai min sim ka bakarpang ya gitu ki frontline workers kum ki doktor ki nurse ki nong tre hospital ni ki driver ki banyak kali ki ambulans ba ki koi kali kamai yang ai khublei ro ki ni ki nong yalam sinong ki bal singkhya bhai ki ni kam nang ta ki nong tre sarkar na ro ki baret ro ki bahe ki la tre juwar ai ka awareness sakang ni corona virus but kani hi ka wanra ya ga jingjor ya ga district ni kani kadai kapor ka bae tam bat iway pa iway ni day ban yeng joy ban le a na kabenta ka jingba jong para briu kidon artli ki bangin jet hatu ngin jet ban long kabenta jong kani ka jing ni kabenta ban weng ya kani ka jing wat lada ka jingale jongi ka long ka barit Henry kan day ka lenti siya ka jing job persya ya kani ka jingpang COVID-19 ay ba iway pa iway nangi ngin yeng na kabenta ban weng ya kani ka jing kung ka jing sngawo ban ay kuble ya baro kitu kinong tre ka kot ka kya kibala syakri na kabenta jonga ban jopi